Hadin ka jing betha na ka National Human Rights Commission NHRC ya ka Office u Deputy Commissioner ka Riboy District ban Shimkhia ban Penbet ya ka jing tokit halor ka jing ja shasho wei rang ba ya belatip kerteng kum uba Neroshore Timung na ka shnong Garo Banga Amreng ha ki pulit pahara ka tanat forest jong ka jala Assam ka hima so yong ringkat bat uba Neroshore Timung menta kasngi kilawan hajir ha ka ka office ha khamat USDO ka pathar khama ban pensyai ki benta ki bayade bat kani ka kam Katkum ka jingethu kani ka jingja kala jia ka laipho tarik naitung arhajar arpusan ha ka ba uba Neroshore Timung arpupras nem karta ubadei na ka shnong Garo Banga Amreng ubatrei kumunong hikai ha ka wi ka skul ha ka than jirang ula shasho ha ki pulit forest Assam ka bala pelong yu uban minsau jur ha ki benta jong ka met bat ka dur khmat Nakaliang kahima so yong shnat nongwa mau tumur layat hu bakala dep ban ujor syaka National Human Rights Commission NHRC halor kate ke jingsha leben ke NHRC kala shimkhiai ke ni ka kambat kala batha ekabor district bakan khot hajir ban pelong ye ke jing tokit ka babanya habakren shikilat pathai khubor u chairman kahima so yong ba Rasdingwell thaba bat ulingdo kahima ba PL thaba kilapin pau ba hima kamla satyaban pediang yakum kini kijingle ki pulet pahara katanat forest Assam bat kiladawa badai ba kanle de kapeting persya ki briu ki badon kti ha kani ka kam sho briu bat pen mensau briu Kinoyalam kilo ongru ba NHRC kala betha ek office u deputy commissioner ban pendep ya ka jing to kit hapo south tayo ha ka jingwan hajir khamat USDO kila kentu badi ban shimkhia ya kani ka kam bat ban penyo ya ka jing bishar ka bohok shu ka hima kala IT ru ya ki sakhi ki bakentup ya ki dur ki bat ki kot jingarap dawai ki ba penshisha ya ka jing sha sumar te rangba hadin ka jingja Kubli sibun ya kapur kajing jangpi kajing wan jengi sene kum ka hima soyong berowai ma wan ha ka dor jok seti jong hima soyong bat ka don ya ka snat hima nuwa matemur ka basrisha nadu lokra korchok hadu rani git kita kide kiba ka hima soyong ka pai edu muta banam snu plaro ka wi banta ta ka long ba ka hima soyong ka srisha sadu sa korchok sadu sulokra du sadu rani kumju hikwe ki hima ko hima no klauro ka sensar su sa bala khawa ki hima no spung ro sensar su sa ta komputer ka hima meliam no sensar su sa kana para tikini ki jaka ke bangiwan ki hap po ka sensar dan hima sayong tingi dot ileng do jigi isabatai ba kali ka mei ka kong sandu ka bangiwan ta ka long ba ka don ka we ka jingjia ka basnusi ba ka ta ka long ka jingsha ban ben baka jisa so ben kini briu ki jongi ki besong basa hang tai po amreng kanai ka amreng ka hap sepo mekhalea ni ka asam du ta ka kam bahap sa sam andai kam don ni ki kot slam prisha baka hap sepo sam dai ni yang ha kanong rem kum ka hima baka hap po mekhalea kini ki briu ko jongi sa so ka lai po to re banai benyo te kani ka snap jong ahzab san te suai kata dei mangi na kaliang ka hima sayong ngilai bu i complain ha po UCM juga district council Nasum nai kublai ba syam mo syam bor ja I belong CM to kapot isim kiai kan kam mari bu jeng thok ngi ba asam an cruz igni ke jaka narling perkhat hadu mau tamur lo snai ka asam forest snai ri nata sata kaja bat markhat se baka jirang ro atau ka umsuru ro bola pun kala umsu kini ber khoi ke isu ki bangi hadin bagi bu jeng thok CM mari atau ka jeng thok ba syam bor lang ja ma kum CM to kapot ila bu ko tarik bandek jengo ite ke jaka ka ka lai pu tarik po hadin bala bu tarik bala bu sata bandek jengo ite jaka nda poi steng nanti po apangkar ni po apangkar si to kibat ki pulet tengim tip ki ang badai kata curfew ngimtip te mentaru sebel puling ang kai ma ang ngimtip kata tolong the curfew tingile la kala CM jing lek po hidu khar banga bat so asam press ang badai curfew
tinggi wan fai no adin bagi lawan fai tinggi lawan fai poi tang hani hono po hi yo khobor pada bato Assam Forest ula lek kem wala sho ya ki uba nores ha ba de kari dalen mo hang tai po amreng ki beri gojegi ki sho kira asadu selokra ki bom ki sho tengi ngim dan la so da kemoi pat atau por ngi karpat eksorka te udisi ro da buram la simkia la pelak na eki udisi ngi ai kule udisi ro la simkia ke dekap tendai ke ai ka basa kalong ba kini ki beri ki song seir musim. These Assam Forest, they always try to deprive, to insult, to harass, or people like animal. They treat. This is to totally violate of the Article 300A of the human rights. The four basic points of human rights is Article 300A is right to shelter, right to livelihood, right for employment. Kita berkhot kini kibenta kiba ke human rights kadang. Tapi kai ke balong kalong ba utai Assam Forest u khen ye kini ki breu jingi kum ki mara so pe kumta tingim dan lanti da kemoi pat ngitip ka state government hakapo jeng bat di lapang kum chief star kila asan bakirim sya ben bot politics ye kini isu bodar tingi skutu ma kata di fa si put syam dok kalok ko le ka de history ka ban kong bak himas ayong ka ai ka jeng tho sa national human right ko dalhi ngibu complaint si ngi ai khublai ka pang ai kan commission Mario kajing thok kala sim ni ka kambal la register kes mata persyak Assam Forest takara kene ka dikawai ni ka lesson ka ba kongsan ba ka hima ka sim senjam te manta ngibu ka jikarpa sa yu tasio sibil ngi la ikran mata ngi ang pet sar ka pan sim bar khot ki video we have full evidence so please take it include all of videos photo and all bar khot ngi download ki slip dawai ngi download bar khot te uang ngi pliang bar khot submit kembakalong tinggi dan ke jingkermen ke bakane ka kam ka sapoi saka ka baseso ka bamut baki tei ki bring besang pok bodakin kam sngai ban pelong ai ki bring kum kimrat te kane ka lesa ka we ni ki jingjia ka baka himas ayong ka simik sunjam nga juong asa balik por se ko sero ka jingele jingi undai kum balik arseling kum to kam dei ni ya khon ni kani hapo supreme court adung ta kadon hapo high court ni high case kerpang bet tang himas ayong menta kadon ka case ngila karpa saya chief justice saya ikut badan buram dua kepala kan subhaban sim kiai kan kam makalong very sensitive ikwi ti bak high court badan buram kan sai ka jing besar bahok bangin sa job ikan kes persa ka asal namar ngim dan lenti tak mai pa la ikran ikwi ki ko kan dispute henry kam arise bedong dispute ka basai ka dari ka kan kum ka minus ka bah ka lightrik benai botu ku snam ka knas pa na ku ar kila tho hang tu belasan amut ki chief star ba ka day some difference kemut dan area of difference area difference kemut au sia kam mi kan kuno bala ban ai ken rei matang ni skmat ke mas ayang ban kam try manginem ailat ba ka jaka jingi sin sir kelai ho ki basang babun kim dai ki khasi ki karbi ki garo kan te ka jaka ka de ka jong ke mas ayang kai mata ka daw nga magju kan mau ki benta kalong ba u khasi jingi thnyan tak hamat pran ba pers bejar balai ken untre ban song sport bodat takadaw ka himas ayong takadon ka thong badai job ya kane kemut ngin penbor ki brio jok hima bakin song snong stai ban rap wat ad mantaro ngila pusang ban ai ki pata bar pai ngila pentik udusi bang ngila already ngila ai pata nang bangin yo ban rap ban riang stai ke jaka ban pen i bang ngilong tra lungkum ta ka susasa kita kilong ki banta ki bang dan batai ba fai ya kane ka petition support ka national human right ni fai ka setri jong ka hima sayong but niat baik dah kerteng jaga snat himan wa motomor so yong ling do ship but kum bajulong korkom hi ai address la ban ong la phai no kerteng jong ras teng wal thaba ai address kata ka de ka jiksa ko sai hadu menta kadon da kata ka address keslong tang address mbe pala phai hi de da jing tip lang jak hima sayang but ka snat hima ha kublai sibun kata ra jikli was snat namar balai da ka baburom hakatu ka bajia maraja kam tu berkhot dak brom ndai bok ngakran dak moi pat la raja e ke jing jia apa bodan dai ja bat MLA ja bat NBC ja lot berkhot DC bepli le la ja kan lam ten poi se tengi ke himang yeng rang ba ngem sal ya ban mi sakmat ban wa kilat kan ki bakam krap kata kalong ban ni penbor ngi begin ya chapo ka national human right ha menta kawan ngono ka jing hukum ka jing betha napo dalhi national human right commission ya UDC But on Pandap, you can accuse Hapo Shibnai, South Tayo, within 4 weeks' time has been given to them to complete this case. We have full evidence enough to show that this Assam Forest has assaulted our people
They beaten like an animal. They threaten them, they harass them. Even they are trying to deprive us also. Kata ngidan full ke evidence ke baki, ngidan ke video, ngidan ke dor, ngidan slip dawai bar khoi ke bala thia astal bar khoi. Ngidan. Khublai sibon ka senjam ka bagi ship nak himal sekane ka deka nuksa. Kum bajia po block 1. Hamu kro sa diap sangot. Thok city home minister meaning nothing. Ngidan jemot. Kani kan nuksa ki briwi tak ti tang pisok ngi kawang sapo kana national human right. Yap ka sangot pin chus ngap. Ikane ka deka jing sekum ka nuksa. Baki wei ki hima ki doloi dak burom. Ne sekum ka block 2. Ba sha kem la sha le khoi tu khoi ndan bo fai ka de sapo national human right. Ikane ka deka jing khang ka bo pli ka. Ka deka juk rusai mata stang sudah kamel abiang layat. Ndan problem ram rangi kamlet dali ngi kawak nang kamel adap. Ikane ka deka nuksa kan bagi de ben shimik senjam. Ban pan i bangi long try ka jaga. Jaga daw nginam ala sin sir ka jaga jok hima sayang bakan lek sa asam. Bat ki hima marjan ngim dan konflik mo. Ngala juang CMM para hima kasi yung juday ban konflik. Siparate ngi adjust kan ki. Hima maruat hima jirang ya ban adjust. Mereka target ngi kelang bo asam fresh. Day ben krot sin sir ka jaga jok hima sayang. That's what son. Tolor katang asung komen. Kumdong sinsyar da kabasung kiang yuan lang hangne. Namata kata ka jingjia kabasung si kaba kum baletu la penisha syakmat bagadon ke jing sya le ben ke jing sakta jogi bri ke jongi nek hima ke jongi iwan hang ne bini kendu USDO civil jong ka pathar khma hadin dingla ai katu ka petition syak National Human Rights Commission kaba i penpau ke jing sungkhia kalong na kalyang jog hima bantip iki kun ki hajar kin sya le ben lane kin sya yu roj ha kita ki bar ong ni bri ke banabar kham tame yaka Assam forest tengi penpau ke jing kiang iwan lang hangne kum kinong sinsha jong ka hima hi barok wei iwan lang ki menteri kiling dora ki bede ki kli do sinsha jong ka bani shem ne kane na mar gidon ke jing sngkhia bar ka jing ta ya ka hima ka jongi lara ki ta ki ba ong no tu bri ke besong ha ki border area kinsha le ben ha ki wei pat tengi penpau ke sungu ro abangi akren bad USDO civil pathar khma subdivision ular banchim khia ye kane bangej bakata ka kam kan long ro kaban yo ya ka jing shisha bakai ka bakila le kamot gi nakalyang jok hima i penpau bangi don ke jing kit kri lang ye kata ka benta kata ka long ka benta ka ba nila karpat kumta bakin penyo ya ka hok jong kini ki briu ki jongi but hakajing ekren mene ulak ular ban simkhia ikani ka kam but ulak ular ro benyalek cha spot aka phukra tarik sai penbej long ban ajik tep yingi ya kata ngi selek dang sata but kai baro ngi ngi khmilenti ya kajing bisar ka bohok bari kajing shisha baro ka bodon hangta mangi sutu bun se na bangi ya ka bayadai baki kam ai Isutu kau dogon kau kadon kau wei pag wei ka an na pata kanu ka kam case nakata kadang isutu ba kadon ka an na kamenta kiduk kisuk kadon ka an na kamenta kitu ki rangli ki juki baka National Human Rights kadon la ka jong ka an na kamenta jong kitu ki brio na kamenta baro ki brio nakata kadang isutu ba kani kam kadai hi bangin ya sejrong nam taban yo ki jing bisar ka bohok kadi tang kata